Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Phi baro kini gilong ki khubor bamta kasni. Ulat ka jila Meghalaya UCH Vijaya Shankar ulay kendo ya ka SAMLA refinance warjri ka pa arpus nem karta Raj Bhawan. Ka refinance kala yo rung kerteng haka history kum ka SAMLA ret tam na Meghalaya kabla jam hadu ka limpung jang ka LUM Everest haka katpratrik ujimang arajar arpsan. Wan pedang sofa ani kat nung komen bangawan ru dak jing job na benta ka jela la jong ban na benta ka yeng kasam ban na benta baru ahi de na kadau jong phi bang sawan ni dak jing job kulai shibun e te ngamla kham da songo e ning kong yu blai na mar klem u shisha ngamla shisha bangan ki ti ulon ma u Everest shisha ulong shisha u bajuan u ba e re nga klem give up te kulai shibun e phi baro te nga ai kublai ru e ka NCC kabala ay nga kani ka LAT ka kabuk siar bangan la ban mat igini ki baro mo kum ki lalong ki sports mo kum boong te ngamla klem das ngongu ru ya ka ba ye bahing hasam jonga imei pa ki bala sha nga bangan wan bangan le kum ya kani ka balong is between life and death ru tamba ki la shanya shisha nga bangan sala bangan wan ru ka jingjap ka dong smoke comment e te kulai shibun e pi baro ba pilaya I men see yang support yang badan kalam bat ka jing duai ha yang le shibun e ka jing KIEW te LUM Everest ngan ong pi ka long shisha ka ba e tamba nga klem give up nga klem randien ndai ka jing pen kan mau yang ban I men see ru ka dei na pi baro hi kum le imei pa ki baju I men see nga kanu ngalong excited por bang dang ya ngong lanu bang dep nang ni man wan pai ngan yo call siyeng ba ong bang I did it that's the most mo ka ba happy for me nong happy moment te nga yaki SAMLA baro ro nga kwa ban kuntu ba ya ke ba phile shanya hala di khamtam na marba ada phim shanya yala di phim te bi ke ka man sanlong e ngan ong yu phi gi kun SAMLA baro ku mangaro ngadang mat hi gini gi yu te shisha kamlong ka basuk ha ka jing im jing nginget ba kamlong shisha ka basuk hendai phim dei ban sulong kut no ha ke ga lada phi so tho ba ka na phin kut no tang hang ta hendai phin long positive yala di shanya scam ho blai but kan yat hi kam ta hi kumbang aro nga shanya scam ho blai but nga yat da ka jing nge ba ka jing shanya ho ta da nga sala bang pendap kanu ya ka journey jong ke Everest ngan ong phi ba kadai hi na NCC ka balaya lam nado bang ngadang late school hapo auxilium convent ka idan imam jangi GCI imam dolly hi ma hi badan idan ha ka camp per bangarang shong tu idang yathu khana ngi sapang ka Everest ka jing ya linti ka jong i te nang tu kin ngan sadang ba oh Everest te hadian pa num tu dala dai hapo ki college ngan sadang ban join dang na benta ki SW jong ka senior wings jong ka NCC te nang tu kin ngan sa yo pat bangan experience baki kadan ki selection process baki ong bakan sada na benta ki Everest 2025 te ngalai ken ban le competition na from state to Guwahati from Guwahati pa nga sha select Delhi from Delhi nga yo ban pre Everest ngan sa yo later ki selection process te kumtahi ka journey jang her te kala bun e namar ba state ki long ulum tha kalong ko bakhiat an shatero ka degree ro kala khiat han namar ba ka poi hadu -40 degree te shisha ho kala different hi shani ki khamlong greenery hot and shati shjong jangi ro use your oxygen namar balai kala kham duna ka jing ring men sim tingi ra ile cylinder but is a ring men sim pandal cylinder in English can you share How ban October how you so in October we finish jet ban let ban qualify ban KIEW mo na beres mo ila khat so ha kam tam na galing ban ka Meghalaya State Boxing Association hindi ba ang bilayo balik KIEW mo na beres kata ka jing pinang burom ni kalong how ban October 10 tarik mo tingi kedang burom i yo ban ai mising i ba in post ka thong te ka wei ka busut nga na ba ikram i kalong ni yo nga dang puli para ba nang puli le ko Buntik thank you bro ki pet ya ka thong jeng chukuli ba ka jeng ka ka jong andai ka wei ka bang sunna ka long kong pi ko ban KIEW mo na beres ba ne pi ko ban puli yo nga ko ban KIEW mo na beres teng on kata ka di ka rai ka jong pi ba ka ni ka rai jong i ka pulong i ko ka jong kata ka di ko mai kumno kan long ka jeng kai ki kon sama jong ru man bu ya ka thong ba ba da kal mena goal setting but
in sa pedak iji kuliah dia lu dari mentai la pendak mo na pedas kadi ka bos nak bagwa ban share ka jing em jong ni finish
Hello Meghalaya turns 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen. An OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya.